Belaya pergi perlok ki bi ejek jonga pedang subhai pi sajusen hapok jonga nega channel jonge lengba jonga nega video ke ba thamai ke ba ngawan ra chim taka si bat ngap pedang subhai pi ka kerteng ke ba klan bortam jong try bat unong pen im jungi which is Chris mentah ka nega jihika jonga taka si ngwa ban IP ya ke we ke jihikai balai ngilek sejing seng lene seying mane bon pha ki perlok jonga kila bandai ki bahaya ngasap jonga lene ki bahalor lene ki ba hapo jonga ki onge ngaya ko wega jingkali ni dan kam ayu ken ban le jingseng lada ni le ki kam baba Henry hagne ge jihika jonga mata kasing an IP ya ge jihika balai kalong ka bakla ban perkhat kum kata ke jing perkhat tungistang ke jingkali kalong balai ken ni le jingseng hato kalong tang ke jimbut teneng lene katon ke jimut ka bakham jalu tong in kran jelu shipang jong kata ka banta Henry hashwa bangin poi sha kata ka banta tong in sngot shwa ya ka brief history balai lani nangno kata ka jing le jing seng kastang ladangi pe shipang jong kata ka jing ya tho khana langkot la ong ba kata ka content church lani ka balang ka wan na ka content Greek ka bagi khot ka ecclesia kabamut assembly lene kabag ni wan rengkat kajing khot ban wan rengkat kabalang kabanang kong kalas dang hadin jong kata ka jingmi pat jong utrai bat nong pon imjungi ujes Chris hadin ba ujes Chris ukiu shabne ka hagasngi pentekas ladangi pet nagi kam ki apostol kala nong ka ba ar ka khot ka ba sabho ar ka ba sabho bat ka ba sabho ar ka ongkumne nama kata ya kita ki bala pediang ya ten jong lapan baptis kumta la penyasno balang kumba lai hajar ki mensim bat ki yaine scam haga jihikai jongki apostol bat haga jing selok bat haga bak dia kpu bat ka jing duwaide kene ka long ka sngi ka bala slang ya ka balang ka nangkong hasla jong kene ka pertai menta tongin phai ya ke history lengkot kumno kene ka balang kawan sya ke India leni hakari bat kajaban rujungi kari khasi ya kabalang langit ba ya kabalang Kristen lastang hari India da kajing wan yu jat jong wei na kisendran jong ujis Chris hari India upakarteng uthomas hakasnam sanpho ar ADA bat hangta lasdang ya kabalang kabanengkong ha ka state Kerala hamagia hangni hari khasi jong ipat kabalang Kristen kastang hakispa khat kendai hagisnam khat pra saupo but da kajing wan yuk jat jong way na missionary nilapan ong na reverse ubakarteng Thomas John Reverend Thomas John ha usnam khat pra saupo kila bet ya uta usumbai jong kata kajing ha kata kajilla hagan kajilla jong but ngilong kumne kumbang ilamenta inam ngam jelu pang jong kadik benta namar kade nagawipat topik tungin wan sa kawipat kabenta bat kata kalong kebenta ka bakongsan jong kane ke jihika jonga mentakaski bat kata kalong kebenta ka balai ngilech se jingeseng bat balai ka don kami ni balai jingeseng kumang ong pimene bon giba ong ba isubut tenang bat kalong tangkum ka rutin ka sonde kalong tangkum kata ka jinglek jingeseng Henry ngani tho ipi kamlong kumta ka don kata ka jingmut ka bakham jeliu ka bakham khrau halenda jongka kabanangkong ngilech cha jingeseng nakbenta yalade panwat ya utrai ka jingim jongi ka longkum ka tayar kum ka syaka bat habang yat lenti habaka jam ngidon kam yak leer Henry habaka ta ka syaka jongi ka pongcor ngidon kam ban lecha ka dukan ban phashna lani ban pentap leer ya kata ka syaka jongi ka bala jam kum taru kata ka jinglech jing mane lani ka jinglech syaki balang haka jingim jongi Kristen kalong kum kata ka syaka haka jingim jengi bat haba ka jingim ka yabet nanti kalong kumputa ka syaka ka badab leer ngim dan kaman khuslai ARM Henry haba ka don kata ka por haka jingim jengi ba ngidan kam ya kata ka leer ka ba ka jaman sem ka jingim jengi ka thali ngim la ban ai leer daladehi dakwa sying haying ngidan kaman le sying mane bat syaki balang ban ai leer ilade ka leer ka ba ka jaman sem ka ba dap tak leer kaba pendap ya kata syaka jong kata jingim kaba kenjaman sem jengi kenang ba ngila ban yaj biang sajisin ladangi phai na ka jirwai sam u David hispa arpu ar nong banang kong ni ngala kemen habaki ong la yang inelek sya ka yeng utrai
Ngiwan ban yo ya kata ka jingban khia ya ka jingban thamai bat ya ka bor. Ka banta ka baar. Hadin nang tapat ka jingkit khle jongi pat ka long ban yalam ya kiwe. Habang ila yo ya uturai ha ka jim jongi. Ngide pat ngimde ban chushong kilikti hayi. Kalong kumba ngila bat hakti jongi ya kata ka mission ban aile air. Kadai ka kamram jongi pat lene ka jaka jingkit khle jongi ban aile air bat ban besa ya kiwe pat kibaton kam. Kiba dunala air ka bakan jaman sim ha ka jim jongi. Ka shithi jong upol apostol sya kinong rom kalanong ka ba Henry udukhat ka ba ar ka ongkum ne to yakit phi ya kata ka jingkit parlok hi te kumta phin pendap ya ka hukum ukres lakhot yangi baro ban syakri ban yalam ya ki we ha ka jingit ka jongi nang ta ka banta ka balai ki kam ki ba bah ki bangale kinom la pen imengi don ki ba ong ngim don kam le shi mani ki kam ki bangile kila biang hi ban yo ya ka jingpen im ha ka jim jingi Henry ka Bible ka kran shai pha ba ya ka jingpen im yo leng ba kata ka jing ai a ka bawan leng ba jong ka jingi larangi phai na ka shithi syakinong Ephesus klon ka ba a ka khot ka ba phra bat ka ba khandai ka ongkum ne namar da ka jing ai a la pen im yangi da ka jinget ken kumta om naphi ka long ka jing ai a uble om da kata ka jingle bat unom yo sngau sar ki kam ki ba ki jongi ki long ki so jong ka jinget jengi om kita ki lat ban kier na kata ka jinglet jingse ngat ong biang sajisen ki kam ki ba ki bangile ki long uso jong umensem uso jong kata ka jinget jengi om kum kata ka ka daw ban penlong yang i bangin kier na kata ka jinglet sa jingeseng lani ban mane yauble menta ka jingkeli kalong ha eken ngin le jingseng ha kanu ka balang ngin yo ya ka jingpen im kanu ka balang ka basisha ka bangi dei ban lej ban yo ya ka jingpen im kanu ka balang ka badai shisha ka balang ka jong ublei don ki ba keli ngakum ne ka eken ka balang ka basisha ka Presbyterian ka balang Catholic ka balang ublei ka balang ukris kumta ter bon kiwe pat ki balang gamla ban ongi phi ba ka leni kanu ka balang ka badai tungen pet ka ka ba ka khten jong blei leni ka Bible ka kren sipang jong kene ka banta ka Bible ka jubab ya kene ka banta hakor kom ka sngot na pa tungen phai na ka khten jong blei laringi phai na ka shithi sha kinong korin ka ka balai ka khot ka ba henyo ka khten jong blei ko blei kumta uta uba thung umlong lemne uta uba ai umro Henry ublei ken uba penman ladang ni pule ya kalanong barok we pin sa shai bha shipang jong kanik banta kamde shipang mano bala seng yaka lene kanu ka balang ka bade Henry kade shipang jong kata ka jing ai burom sha ublei bat ke jing hikai ke basisha jong ka kten jong blei kanu ka balang kalak bandai ka trom kalak bandai ka bang Presbyterian kalak bandai kanu balang ka ba ai burom ya ublei ka ba dang yalap ya ka gospel but ki badang bot ya ki hukum jumu ki long ki benta jong ublei kita ken ki long ki balang ki basisha but kata ken ka long ka balang ka bangi dei banle keli ilade ya kecikli hato ka balang ka bangi lek hato ka balang ka bangadan hato kidang rekhi hato kidang pendemburom ya ublei Henry hakini singi ka bangi im bon kiba ben kiba keno ya ke balang jong kite kalau kaksiar jong kiwe pat ke basnyu tungen pet ke ka kten jong blai ka ong sipang jong ni benta menegani akan do ya we orang ba wong yang ka jinglet jong ni na ka we balang sya ka balang kalong ka jingklim niam nga ong u wat kren ben ya kiwe pat ki balang namar ka jingkren ben jong phi ya ka balang jong kiwe kalong kuma pi kren ben ya ublai kalong kabas ngau si ban yo ngau kum kita ki jingkren nang kirang ba balang bon ki banget ki keno ki ken tho ya ki wepat ki balang ngan pen mau pi ya ka we ka ta khot na ka khtien jong blai ka ba ong kum ni ka gospel Marcos lono ka balai ka khot ka ba ar pun dai ka ong kum ni ka ong kum ni Henry unu oba keren ben ya umen sem ba khot hala karta on
unum yo ya ka jimap Henry uban rem naka pam cikut lada kanu ka balang ka penken tiu ya ka kerteng jong Jesus Christ but ka bot ya umun sembak hoi ka jingkren ben ya ka long ka jingkren ben ka bakarau kalong ka pop ka ba umla shuban map ka ba omla shuban map ngimde ban khang yano ban le shajing yaseng ban le shakanu ka balang gibaki singau yo men sem kadba kidang penkentiu kidang mane ya uta uplay uba im uplay ba shisha jangi ka jingit ka jingle shajing yaseng kamde ke aka ka bangi haban jet Henry ka long ka aka ka long ka kamram jangi kalong ka jingdon kam ka jongi baro. It is not a choice but it is a necessity kik ten parang kong ta ang ta kabanta ka bakhado ka jingle jingeseng kalong ka badon kam ni baro ni don kam banle sa jingeseng ka jing shong jongi haying lani ka jingle jongi yaki kam babha kinamla ban pan im yangi kan mau ya kata kinamla ban pan im yang Henry ka jingle sa jingeseng ka jingle jingeseng kalong ka hukum kalong ka jing IA ka jing kerku ka jong ka jing im ka jongi kalong haka ba kata ka jingit jongi kasan haka ta ka jing im jongi ka roy larangi phai na ka shithi sha nong Hebrew ka nong ka ba shipod khot ka ba arpusan ka pen kan mau ni kumne ba ngimde ban kletno ya kata ka jinglet jing seng ringi day ban penlong ya kata ka jinglong jongi ban let jing seng ban pen tiu iwe ya iwe ban aimen sem iwe ya iwe ngimde ban ben ngimde ban keno iwe ya iwe kalak pandai kanu ke balang ke balik kalak pandai kanu ke jingeseng ke bakilet kadba kitang yero ya ublay kadba kitang pediang ya Jesus Christ ya umur simakhoy kata ke balang kalong ke balang ke basisya ki perlok ki be ke janga kan mau ya kani ngimde pan kren ben ya ki we lada ki let jingeseng kalak pandai kanu ke jingeseng lada kani ke khubor jangam takasi ka khata ya ke jumut ke jimberkhat jangpi but pisngau don kam ban share ka shaki perlok jangpi share deka shaki perlot jang pi kiba pis ngau don kam ban yo sngo ya kene ke jehika jangam takaski but haka juko por comment ya ke jumut jang pi hapo jong ke comment section but ngin second do pi haka vi pat ki video tada hadukot kapor nagmenta ka borom jong blay tungin onglang amen.